te mentang wara shapi ya ka khana lane kasturi ka jong Shahrukh Khan ubade uwe u aktor uba paunam bat latip ru yu kum uta usim jong kita kinong ak film hapo ka Bollywood bat hapo kari India hi brokaway bat ong la khai unu Shahrukh Khan de ka arterik ubanai no pra ha usnem khat khandai spa nriu phusan bat la khai upo kanong ba Delhi bat ong terbadang mi kisngi kipor bat haka jinglong khna ka jong u kikmi kikpa ki jong u kila khlat no na kane ka perthai bat la yalam no yu u de haka snem khat khandai spa khandai phuwe ya ka ban shong ban sa hapo kanong ba Mumbai bat ulas dang ka ban he ka ban san bat ulas dang ru ka ban long kum uta usamla ubla biang bha ya ka ban ak flame ka jing im ka jong u bat de husnem khat khandai spa khandai puar ulas dang ningkong ya ka ban ak flame ka jing im ka jong u de ka flame diwana bat ong ulas dang ru ban ak sa ka flame bazigar kum uta uriu sneu bat la yu i kita kisap kita len kiba une u aktor upen ish ka perthei bat hapo kari India ba udei uta ubriu ubadon ya kasap ya ka ban ak ya ki flame ki jong u bat long kat barang yat kisgi kipor kanam ka jong u kanang mi bat kanam ka burom ka jong u kelas dang pau hapo kari India bat ong ki film ki ba mau ula ak kilong ki ba yat yo hadu kata-kata bat ong une u aktor udeiru u aktor ba rius pa atam na pedeng ki aktor baro haka perthei hibro kawai bat la itu ru yu uda ka perthei hibro kawai bat udeiru ubriu ubalong uba kibriu ki itu ya ke jing im ke jing u namar udei ubriu ubala paunam ha hapo kari India bat udei uwe na pedeng kita kisan pungut kibriu ki ba paunam ki ba mau ule itu pajba hapo ka perthei hibro kawai bat ong une u aktor udeiru utrai jong ka wei ka kanhun yale kai jong ka IPL kata kade ka Kolkata Knight Rider balong uta unong yalam bat utrai jong gane ka tim ka bangitip ka Kolkata bat ong une u aktor haka jing im ka jung u bat ulayo ya kata ka cats im lane kum uta usim jong kita ki aktor bat jong kita ki nong ak film namar loong ba une u aktor udei uba paunam bat ubat tebit ikaban ak haki film habayadei bat ka jing ik samla bat habayadei bat kita ki romantic film bat ngangek na pedeng jungpi pisaki ya kata ya kasap ka ba une u Shahrukh Khan udon ka jing im ka jung u bat ongru une u Shahrukh Khan uladon menta kumba nru phuwei telikisnem haka jing im ka jung u bat ngingai ru ya kata ba u Shahrukh Khan udeisha uta ubriu ula paunam bat uladon ni kata kasap nadu menshua bat hadu mentaru hakitu kipor ki bidang sudep ula penmi ki film thamai ki jung u haka jingno jongga long renyeng ki jung u henrei ki long ki film ki ba yat yeo hadu kata-kata te haka ni kapor ka bamta ngam syam ladon sibun ki benta ye ka banwan ra ka khana ka jong une u aktor Shahrukh Khan rei tangki ni ki kantin ki bakhandiat Kublai Shibun